kane ka janmiet. Te ngin ïa leit ba ngin ïa duwai biang sa shisien ba phin lah ban pdiang ïa kaei kaba U Trai un kren lyngba jong nga ha kane ka janmiet. Te to ngin ïa leit lang ka jingduwai. A Blei ba ïeit jong nga, wan ban ai lut ka burom sha me kein ko Pa ba ïeit jong nga, namar ngim shym la kyrduh shisha ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, hynrei haduh mynta ngi ïoh pahuh A Trai khnang ngi ïoh ban rwai ban ïaroh laitluid ïa me kein ko Pa ba ïeit jong nga, namar kata A Trai khnang me la jied kyrpang ïa ka ri Khasi ka jong ngi ba ngim shym don kano kano ka jingeh ka jingïaleh, la ngim lah ba ngin leit sha ka ïing kaba khuid kaba kyntang kaba la tei khnang ban ïakynduh para bangeit pynban A Trai. Ba ha ïing ruh ngi ïoh ban shakri ïa me bad ym don kano kano A Trai kaba pynbeit kaba pynthut ïa ngi ba ngin shakri ïa me ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha bad da kumne A Trai, da kum shi ïing A Trai khnang ngin ïoh ban ïaseng ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. A Blei ba ïeit jong nga, nga ai lut ka burom sha me kein ko Pa, bad nga da kyrkhu noh ïa kine ki khun ki kti ki jong me kein ko Pa ba ïeit. Ka ktien kaba nga shakri ka jong me kan ïoh ban ai sha ki kein ko Pa, kan long ka jingkyrkhu kein ko Pa ba ïeit jong nga. La ka long katno katno A Trai kata kan shim por, la ka long kaba lyngkot kaba jrong A Trai Kra, tang kawei A Trai Kra nga don ka jingthmu A Trai Kra ba ka ktien ka jong me A Trai Kra kan kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me, kan pynkhiah kan pyllait A Trai Kra. O da shisha kein ko Pa ba ïeit jong nga, nga ai lut ka burom sha me kein ko Pa ba ïeit jong nga, ïoh lut ma me ka burom baroh A Trai Kra. Ban kine baroh kyrteng kaba thiang tam ka jong me Jisu ba na Nazareth. Haleluya, amen bad amen. To ïaroh ïa U Trai sa shisien. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Te mynta ka sngi ngin ïa peit ka jinghikai ba ngin ïa kren shaphang U Jisu. U Jisu u pynkhiah ïa uba pang ïap shiliang, kaba phi lah ban shem na ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. U Jisu u pynkhiah ïa uba pang ïap shiliang. Te kiba don ki Baibl, phi lah ban peit ki Baibl, ka long kaba donkam ba phin ïa peit ïa ka Baibl, namar ka long ka jingkyrkhu, amen. Te U Jisu u pynkhiah ïa uba pang ïap shiliang. Te ka jingpang. Ka jingpang ka la sdang naduh ka por kaba ka Im bad Adam, ki kmie tymmen, ki kpa tymmen jong ngi, ki la ïaleh pop. La shah beh na ka Eden, bad ka jingpang ruh ka la sdang ban rung. Bad naduh ki por kiba la leit noh, ka jingpang ka la don ha ka pyrthei. Bad haduh mynta ka jingpang ka don ha kane ka pyrthei, namar ka jingbymkohnguh lane namar ka jingleh pyrshah ka jong ki kmie tymmen, ki kpa tymmen ki jong ngi. Te ngin ym sngewphylla ïa ka jingpang kaba wan ha kane ka pyrthei ruh kaba mynta. Te ngin ym sngewphylla ka jingpang, ka jingshitom bad kumta ter ter ka la jia hi naduh mynno mynno ruh. Te hynrei ka Baibl pat ka ong kumno, ngin ïa peit. Ka la jia te ha kawei ka sngi, katba u dang hikai, ba ki ïa shong hangta ki Pharisi bad ki nonghikai ka hukum, kiba la ïa wan na ki shnong baroh jong ka Galilea bad Judia bad Jerusalem, te ka bor U Trai ka la don bad u ïa ka ban pynkhiah. Te hynrei la ka jingpang ka don, hynrei U Jisu pat u don ka bor ban pynkhiah. Amen. U Jisu pat u don ka bor ban pynkhiah. Te haba U Jisu u dei U Blei 100 na kaba 100, bad u la wan ban long briew 100 na kaba 100. Dei na kata ka daw kum u briew u pang haba u kiew halor ka diengphna. Te hynrei kum u briew, U Jisu u leh beit kum u briew. Ha jingshisha U Jisu jong ngi u dei U Blei, tangba haba u wan sha kane ka pyrthei, u leh beit kum u briew, bad ïa kiei kiei baroh khoit kiba u ïoh, kaba mut u ïoh beit da kaba u ïoh na U Blei. Kaba mut hangne ngi ïohi ba U Jisu kum u khun jong U Blei, u dei uba aiti lut ïa lade sha U Blei. Dei na kata ka daw ba ka bor ka don ha U Jisu, bad u don ruh ka bor ban pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Amen. Namar kata, ïa ngi ruh kita kiba la ngeit ha u, la ong ba ngi long ki khun ki jong U Blei. Ba ka ktien ka jong U Blei ka kren kumno, Ïoannis 14:12, ka ong ba ïa ka kam ba kaba U Jisu um pat leh te, ka mut un ai ha ngi ruh. Ka mut kham palat ka bor kaba u u don, kaba mut ba U Jisu un ai ha ngi ruh. Kata ka dei kaba U Trai jong ngi u la dep ban kular naduh ka por ba u don ha kane ka pyrthei. pyrthei, amen. Namar kata, u Jisu, haba u la sdang ïa ka ministry ka jong u, u la sdang, u la don tang katno, tang 3 snem lane 3 snem shiteng. Kaei ka daw? Ka daw ka long ba u kwah ban ai kham bun ka bor ha ngi ban ïa lade. U kwah ïa ngi ba ngin ïa im slem, ba ngi ruh kumba u Jisu u long ka jingkyrkhu sha kiwei. Haba u Jisu u leit ban rung ha ki ïing ki sem kiba pang kiba shitom, u buh kti bad ki briew ki ïoh khiah. Amen. U kwah ïa nga bad ïa phi ruh, haba ngi leit sha ki ïing ki sem jongno jongno, ym dei ba ngin ïa khana ïa kiei kiei kiba jong kane ka pyrthei, hynrei ngin leit ban long ka jingkyrkhu ïa ki. La ki don hapdeng ka jingsngewsih, to ngin pyntngen ïa ki. La ki don ha ka jingpang, ngin buh kti bad kin ïoh khiah ha kyrteng ka jong u. Namar balei? U la dep te ban kular. Haba u la kular, kaba mut un pyndep ïa kaei kaba u la kular. Wat nym pyrkhat ba u Jisu u leh tang marwei ïa ka bor, phi ïohi ba u leh ïa ki kam ba ki kam pynkhiah bad kumta ter ter, bad u la aiti pateng ruh ha ki synran ki jong u. Namar kata, wat nym hun tang ba phin shu long ki Khristan, hynrei phi hap ban long ki synran ki jong u Jisu, kiba la pynkup da ka bor ka jong u Jisu, ba haba ngin leit hangno hangno, ngin long ka jingkhiah bad ngin long ka jingkyrkhu. Amen. Kata ka dei kaba u Jisu u kwah ïa nga bad ïa phi, um kwah ïa ngi ba ngin shu ïa shong shuki sah. Lane um kwah ïa ngi ba ngin shu sngap beit tang ïa kaei kaba kiwei ki hikai. Hynrei u kwah ba phi ruh phin hikai, phi ruh phin hikai baroh khoit. Namar kaei kaba don ha phi kam don ha nga, bad kaba don ha nga kam don ha phi. Da kaba phi ai ma phi ïa nga, nga ai ma phi, nga ai ma nga ïa phi, phi ai ïa nga, ito ruh i ai, i ai, i ai, kaba mut kata ka jingtei ka ïatei, ka ïatei, ka ïatei, ka kot shaduh sha bneng. Amen. Bad ka long ka jingkmen kaba khraw. Kam long kaba sngewtynnat ba ngin ïa long Khristan, ngin shu ïa sah beit hajuh. Nga ngeit haba phi peit ïa ki briew kiba stad bha ban ai jingkren, nga ngeit phi don kata ka dohnud, ni balei nga ruh ngam lah. Balei nga ruh ha ka jingïaseng kynthei nga dei ban ai jingkren, nga ruh nga dei ban lah. Balei ngim lah? Ba ngim aiti lut ïa lade sha U Blei. Lada phi aiti lut, kat haba phi don, ki briew kin sngewtynnat bha. Amen. Haba phin ai ka ktien ka jong U Blei ruh, yn ym don ba samthiah. Hynrei ki khmat baroh kin peit. Wat ynda la mih nangto ruh kin kmen bha. Kan long thik kumba haba ki briew ki wan bam shaw ha dukan jong nga, ki ong ni jingbang u shaw, kim ju mih khlem da ïaroh. Te katno tam ïa ka ktien ka jong U Blei lei lei, amen. Amen. Haba ïoh kaba bang sngewhun em ka mynsiem, ani mynta ka sngi te nga enjoy bha nga wan jingïaseng. Bad la sngi U Trai kwah ban leit biang sha ïing mane. Balei? Ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Balei? Namar ba ïoh jingkyrkhu. Te kumno ngin lah ban ïoh ïa kata? Ka dei beit tang da kaba ngi aiti lut ïa lade sha U Trai. U Blei jong ngi, kumba U Jisu hi u la wan ban pyni ka nuksa ïa ngi ba u leh kumno. U Jisu jong ngi u dei uba aiti lut ïa lade sha U Blei ba u ïoh ïa ka bor ban pynkhiah. Namar kata U Blei u kwah ban ai ha nga bad ha phi ïa ka bor ba ngin buh kti bad ki briew kin ïoh ïa ka jingkhiah. Amen. Bad shuh shuh ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. Ha khmih ruh ki ïa bah ha ka balong ïa uwei uba pang ïap shiliang. Te ki la ïa wad ban wallam ïa u hapoh bad ban buh ïa u ha khmat jong u. Te haba kim shym lad shuh naei naei ruh ba kin wallam ïa u hapoh, namar uta u paidbah, ki la ïa kiew halor kata ka ïing bad ki la ïa pynhiar noh ïa u lyngba ka jingsop lem bad la ka jingthiah hapdeng keiñ ha khmat U Jisu. Ngi ïohi hangne kane ka dkhot kaba 18 ka ong kumno, ha khmih ruh ki la ïa bah ha ka palong ïa u briew uba ïap shiliang. Te ki la ïa wad lad ban wallam ïa u hapoh bad ban buh ha khmat jong u. Ngi ïohi ba kine kiba ha ïing ki jong une u briew uba pang ïap shiliang ki don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta une uba ha ïing jong ki uba la shu thiah beit ha jingthiah. Phi sngewthuh haba ong ïap, ba pang ïap shiliang kaba mut um lah shuh ban khie, amen. Lehse ka dei shisha kaba u pang ïap shiliang. Lane da ïakren ha kawei pat ka kyntien, lehse ka jingïap shiliang kaba kynja mynsiem. Kaba Kim lah shuh ban pule Baibl, kim lah shuh ban duwai, lane kim lah shuh wat ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Kum ki bahaïing ki bahasem kiba don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, wat nym shu hun ban shu peit tang ka khmat. Wad ki lad ki lynti, kine ki bahaïing ki wad ïa ka lad, ki wad ïa ka lynti kumno ba kin wanrah ha U Jisu, amen. Namar bun kiba la long Khristan, hynrei ki shu sah kut beit tang kata ka kyrteng Khristan, hynrei don bun kiba la jngai noh na U Trai. Kim lah shuh ban poi sha ïing mane. Kim lah shuh ba kin pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kim lah shuh wat tang ban duwai ruh. Te ngam tip ki bahaïing ki bahasem ki jong phi kiba don hangne bad kiba don shabar, phi hap ban ïa check. Check. Peit ïa ki bahaïing ki bahasem ki jong phi. Ngam nym ong eh tang ïa ki bahaïing ruh, ïa ki marjan ki jong phi ruh peit. Ïoh don mano re mano ba don ka jingpang ïap shiliang, kaba ki la jngai palat na U Trai. Phi hap ban wad ïa ka lad, wad ïa ka lynti kumno ban leh, kumno ban wallam ïa ki ha kjat jong U Jisu. Kiei kita ki lad? Kaei kaba nga ju leh naduh ba nga la sdang ban shakri ïa U Trai? Ha kaba ïadei bad ka jingshakri kaba shisha, marwei nga shakri. Bad kiei ki lad kiba baroh mynta ki sdang ban shakri ïa U Trai, kiba don hapoh jong kato ka ïing, kiba la mih te don hi katto katne ki bym pat aiti lut, hynrei ha kawei ka sngi kin sa aiti da kaba nga pynshitom khop ïalade kumba kine ki bahaïing ki jong une u pang ïap shiliang ki leh. Ngi hap ban shah jingit. Ym dei ba ngin shah jingit tang lada ka balang ka buh ba ka don ka jingïaseng shah jingit. Amen. Kumba ha ka jingïaseng kynthei jong ngi hangne hapoh Balang Pres, ngi don ka jingïaseng shah jingit dei. Te hynrei kam da dei eh tang ha kaba buh. Ngi hap ban don ka jingkitkhlieh na bynta ka ïing ka sem, ngi hap ban leh kumno, ngi hap ban shah jingit. Shah jingit, duwai, dem khohsiew na ka bynta ka jong ki. Dem khohsiew, duwai bad ïaleh ban ïathuh shaphang U Jisu, ïasyllok, ïaleh ban ai U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Lada ki dei kiba eh dohnud palat, ïathuh sop sop ha U Jisu. Kan sa poi ka por ba kito da ka jingduwai ka jong phi kin sa kylla. Kata ka dei ka jingshisha. Wat nym shu shong jahthait, hynrei peit. Wad ki lad, wad ki lynti kumno ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor, kumno ban ai U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Bad la ong kumno, ka Baibl ka ïathuh ba ki la wad lad hynrei kim shem shem ïa kata ka lad. Haba kim shem, ki leh kumno, ki la ïa kiew sha tnum ïing. Ban leh kumno, ban loit ïa ka jingsop, nga ngeit ka dei ka tnum ïing kaba ki la loit. Hangne nga ïohi ba kine ki briew kim salia ban siew dor ruh, lehse hap siew mo, ka bai pynpait ïa kato ka tnum mo, bai leh ïa kato ka tnum, lane la pynjot ïa ka ïing ki briew, tang ban ïoh ban wallam ïa uto u briew ba pang ha kjat jong U Jisu, ki leh ïa kato ka ïing, ka pyni ba ki la trei shitom bha. Ai, um sa. Te ka pyni ba ki la trei shitom bha kine ki bahaïing jong une u briew. Te ka jingkylli kaba mih mynta pat, ha ngi shimet shimet, haduh katno phi la trei shitom na bynta jong no jong no? Na bynta ka ïing ka jong phi, na bynta ki paralok ki jong phi, na bynta ka imlang sahlang ka jong phi, haduh katno phi la pynshitom ïalade? Ka donkam ïa ngi ba ngin pynshitom, ba ngin ïoh ban wallam ïano ïano ha kjat jong U Jisu. Kam pat biang ïa ngi ba ngi la leit jingïaseng, ngi la wan jingïaseng, ngi la ïa pynlong jingduwai mynmiet mynstep, kam pat biang tang kata. Ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin leh kumno, ba ngin pynshitom, kam pher lada ngi dei ban siew dor. Lada ka dei ïa ngi ba ngin hap siew ïa ka dor ruh, ngin siew ïa ka dor. Ngin ïa peit khyndiat. Esther ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9. Esther ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9, kaba u Haman u ong kumno, ngin ïa peit. Lada u syiem u ibit, ai ba un thoh, ba un pynjot noh ïa ki, ba ngan siew ma nga 10,000 ki talent rupa ha ki kti kiba sumar ïa ka kam u syiem ban wallam ïa ka sha ka jingkynshew. Hangne phi ïohi ïa u Haman ba un ïoh ban pynjot ïa ki Jiw, u ong ngan siew. Ngan siew ïa ka dor katno? U ong ngan siew 10,000 ki talent rupa. Kaba mut nga kwah ban kren khyndiat shaphang kane kaba u Haman un siew dor ban pynïap ïa ki jaitbynriew Israel. Kaba mut u bymman, ki riew bymman, ban pynïap ïano ïano, ban siew da ka pisa ruh kim salia. Ki don kiba ong ban ai da ka nong te ban phah pynïap ïano ïano. Ki da don ki riew bymman kiba da ai da ka nong ïa kito ki nong ai ksuid ruh, ban ai ksuid kata kata ka ïing namar balei, ba ki sngew bishni palat. Dei, ta ka mut ki siew te da ka dor. Te ma ngi kein ngin siew ïa kata ka dor kaba ngin aiti lut bad met bad mynsiem ban wanrah ïa ki briew sha ka hima ka jong U Blei. Te ym kumba u Soitan u siew dor ban ïalam ïa ki briew sha dujok lane ban pynjot ban shim ïa ka mynsiem jong ki briew. Amen. U Soitan u trei donbor haduh katta katta. U Soitan ban siew dor um ju salia. Hynrei ki Khristan ki salia ban siew dor. Ki ong em, ïa da shitu. Peit tang ka ïing ka sem la jong, ïa ki bym dei lei kiba ha ïing la jong te, ki ma ïa da shitu. Hynrei em, ka mynsiem Khristan kam dei ban long kumta. Namar ngi dei ban sngewthuh ïa kane kawei ba ma nga bad ma phi ngi dei kiba la kha na U Blei, kaba mut ngi long shipara ha U Trai. Ngim ju dei ban don ïa ka mynsiem niam ruh ba ngi long la ka jong ka jong ka balang, em. Ka Baibl ka ong ngin ïa ïeit para bangeit, para bangeit ha U Trai. Haba ngi ïa ïeit ha U Trai, balei ngin don ïa ka jingsngewpher niam? Balei ngin ïa bishni bad balei ba ngin shu hun ban shu ïeit ïa ki? Haba phi ïohi ki don hapdeng ka jingeh, ka jingïaleh, kata ka jingïap shiliang kaba kynja mynsiem, wad ki lad ki lynti. Wad ki lad ki lynti, kumba kine ruh ki la wad ki lad ki lynti, ki la kiew sha tnum ïing, kim pyrkhat tip kito ki trai ïing kin ong aïu ïa ki. Hynrei kim salia, ki ong lada ki phah siew dor katno katno ruh, lehse ki pyrkhat ha kata ka rukom, ngin siew beit tang kawei ba ngin ïoh ban wanrah ïa u ha ki kjat jong U Jisu, bad U Jisu un ïoh pynim bad pynkhiah, kata ka la biang. Namar kata, ai ba ma nga bad ma phi ngin don ïa ka jingkitkhlieh, amen. Bad shuh shuh ka Baibl ka ong kumno. Haba U Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha u, ko briew, la map noh ïa ki pop jong me. Katno ka long kaba sngewtynnat shisha ba namar ka jingngeit ki bahaïing la map ïa ka pop jong u bahaïing. Wat nym pyrkhat ba ïa ka pop jong phi ma phi hi phi hap kit, hynrei da kaba ngi kit lyngkor lang, da kaba ngi ïarap iwei iwei la map. U Jisu u ïohi ka jingngeit jong kine ki bahaïing bad la map noh ïa ka pop jong une u briew. Ka mut une u briew u don ïa kata ka jingpang pop. Hynrei namar kine ki bahaïing la map noh. Namar kata, wat nym duh jingkyrmen. Lehse ha ïing jong phi, ki bahaïing jong phi, lane mano mano, lehse phi ïohi ba ki don kano kano ka jingpang pop kaba ki jngai palat na U Trai, hynrei tang namar ka jingngeit ka jong phi, tang namar ka jingaiti lut ka jong phi, U Trai un sa pynkhiah. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta. Phi hap ban duwai, hynrei kynmaw ïa kane kawei. Namar ki don katto katne kiba sngewthuh bakla, kiba duwai da la ïap ruh. Amen. Hynrei em, lada phi duwai ynda la ïap, kam don jingmyntoi. Katba ki dang im ïasaid. Ïasaid na bynta jong ki katba ki dang im, namar ki don ki briew kiba haduh mynta nga ïohi ki dang ïa duwai, ki dang ïa leit ai pisa ïa ki nongduwai ban duwai na ka bynta u kpa jong ki ba la ïap naduh katno phew snem shuh. Kata ka dei ka jingbieit, kata kam dei ka jingstad, hynrei katba dang im lada phin duwai kan wanrah ïa ka jingkyrkhu. Ngan ïathuhkhana ïa kawei ka jingïathuhkhana, ngam tip na pdeng jong phi phi la tip ne em ïa kata ka jingïathuhkhana. Te lada phim tip kan long ka jingkyrkhu, ka dei ka jingïathuhkhana kaba jia shisha. Te la don uwei u briew uba da kait bha. Bad ka kmie jong u pat ka dei kaba riewblei bha. Te ka ju hikai ïa u, ka ju ïathuhkhana shaphang ka pdeng, bad ka ju ïathuhkhana ruh shaphang ka dujok. Te um ju ngeit, u ong, ym don dujok, ym don bneng. Ka dujok ruh ka dei kane ka pyrthei hi, ka bneng ruh ka dei kane ka pyrthei hi. Lada ngi suk hangne ha pyrthei, kane ka dei ka bneng, lada ngi jynjar, kane ka dei ka dujok. Kata ka jingpyrkhat jong uta u dakaid. Bad u ju poi jail barabor. Lai sien u la poi jail, hadien u tuh kulai. Bad haba u tuh kulai u poi biang sha jail. Da u la poi sha jail la pynlong koidi ïa u. Bad u leh kumno, u jailer u la phah ïa u ban leit tih ïa kata ka krem dewiong. Bad haba u la tih u sngew long kumno re, u la khot ïa uto u jailer, u la ong ba, ani, nga sngew long kumno re. Te hadien nangta ki la ïa peit ïa kata ka krem bad la ong ba ym lei lei re. Te u la tih beit, ynda la tih tang shiteng kynta kata ka krem dewïong ka tap ïa u. Da la tap te u la ïap hangta. Ynda u la ïap, la dei ka por ban ïa dih sha janmiet. Um wan re, namar ki la ñiew nambar katta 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 ki koidi. Te ki leit wad kein shata, da leit wad shata, ki lap ba u la ïap. Te la rah ïa u ha ka jaka ba buh ïa ki met ïap. Te ki buh kumto ha ka krong, la tap da ka jaiñlieh. Te uta uba ki ïa rah arngut, uwei nangne, uwei nangne. Te kumno re u leit jingthut hapoh u maw bad ka hap kata ka krong, da hap ki khih ki kti. U ong ai um, u dang im, u khlem pat ïap. U ong ai um, ai um. Te u poi sha hospital. Te u sngap beit, u khlem ïathuh, lada u ïathuh u ong ïoh ba ki briew kin ong ïa u ba u la bieit. Te u sngap la ka sngap. Te hadien u wan uwei pastor, u wan ïakynduh ïa u namar u bna shaphang kata ka jingjia. Te u ïathuh kein, u ong ba mar synja kata kumta kaba la tap lup kata ka khyndew la tap lup ïa u. U ong shu dum beit ngan. La wan mih uwei u briew u phong tang ka jaiñ boh kumto, u bym phong jaiñ ei ei, la wan ïalam ïa u, ong ïa. Ïalam noh ïa u ban leit shano, ban leit sha dujok. Kata ka lynti la ïathuh ba ka long kaba kynjah bha kata ka lynti. Bad haba la poi hata hapoh dujok kum hangtei la thoh welcome to hell, kaba mut ban leit shata shapoh dujok, tang ba uta u briew u ong kumno, u ong ba ki briew baroh kiba dei ban leit shatei shapoh dujok ki hap ban shong shuwa hangne kumba shiteng kynta lane shi kynta ban peit ïa katei ka bneng shatei, ka jingitynnad jong katei ka bneng te ban peit, ka mut ym dei ba mar syn ïalam, ka mut ban thep beit shapoh dujok. Te ma u pat u la shong hangta u peit ïa kata ka bneng, ani ka jingitynnad kata ka bneng, u la klet, u la klet ïa kata kaba ka jingim jong u ka dei ban leit sha dujok namar u la leh pop hapoh pyrthei. Te u ong ba me te me la leh pop, me hap ban leit sha dujok. Te hynrei shong shuwa hangne, peit itynnad shuwa ïa katei ka bneng kaba itynnad. Te nga don shibun bha kiba nga hap ban leit shaw napoh pyrthei ban wan ïalam shane. Ma u pat hangta u ïohthiah lyngngai, hangta u la enjoy, pat la u peit kata ka bneng u ong ka jing-enjoy jong nga ha pyrthei nga la leh lut, hynrei kat kane ka bneng ngam pat ïohi, bad u ïohi ka kmie jong u ba ka ïam nangta napoh bneng, ka kmie jong u kaba riewblei. Bad hadien nangta la kyndit, la kyndit nangta la wan kyrsiew uta u briew, ong hei, ong khie noh khie, namar nga hap ban leit shaw ïa kita ki briew shibun kiba don shapoh pyrthei. Hamar kata syn thep hata hapoh dujok, dei ha katu ka por ba pynhap na tu napoh na jrong jong katu ka krong, ba u sa kyndit, u ong ai um, ai um. Te da u la kyndit, u ong nga ainguh ïa U Blei ba nga dang don hangne hapoh pyrthei. Te ba u shu don tang 48 kynta hapoh dujok. U don 48 kynta ha kata ka jaka, u ong ba pleng mynta nga ngeit ba ka don shisha ka dujok bad ka don ruh ka bneng. Bad mynta pat u la kylla long u nongïalap ba radbah. Phi tip kaei ka daw ba u ïoh ïa ka jingpynim? Namar ka kmie jong u kaba riewblei ka duwai na ka bynta ka jong u. Wat haba ka la ïap ka dang treikam ka jingduwai. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi ki khun samla, ki kmie ki kpa, ka jingduwai jong phi kam ju lehnohei. Lada phi duwai na ka bynta ki khun ki kti ki jong phi, lehse da kane ka khmat kaba kynjah doh phim pat ïohi ba ki kylla, hynrei ynda phi la leit, U Blei un sa phah da ki shakri ki jong U Trai ban leit ban pynkynduh ïa ki, ban duwai na ka bynta jong ki, bad kin ym leit dujok na kane ka pyrthei lymda, oh, map ïa nga, kin ym leit na kane ka pyrthei lymda ki la ïakynduh bad U Blei, bad kin ym leit sha dujok da lei lei ruh em. Amen. Namar kata shim khia ban long ki nongduwai. Ïasaid na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi, ka jingduwai ka jong phi kan ym long lehnohei da lei lei ruh em. La shisha phi ïohi te phi duwai, phi ong ani katba nga nang duwai une u khun jong nga u nang dakai, kane ka khun ka nang dakai, hynrei wat ju khñium, shu aiti lut beit ïa lade ha U Trai, shu duwai beit ha U Trai. Ngan ong ïa phi ba kan sa poi ka por ba U Blei un sa ktah ïa ki. Lada ka dei ïa phi phin ïohi, da kane ka khmat phin ïohi, lada kam dei ruh, ynda phi la leit ruh, ka jingduwai ka jong phi kan treikam. U Blei u la thoh ïa kawei pa kawei ka sngi kaba phi im man la ka sngi, phi leh aïu man la ka sngi, ki kam kiba bha baroh khoit u thoh lut ha bneng. Bad ïa kato un sa ai bainong. Ym ju lehnohei, ki don ki briew ki ong, thait, ta ka daw ki shakri tang katto katne, ki duwai katto katne, kim treh shuh ban duwai namar kim ïohi ka jubab. Hynrei wat nym pyrkhat seh ïa kata, U Blei jong ngi um dei U Blei ba sniew, U Blei jong ngi u peit ka dohnud jong ngi haduh katno phi aiti na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi. Lada phi aiti hi ha ka por ba phi dang im, ynda phi la leit, ka pateng bynriew jong phi kawei kan ym leit dujok. Nga ju duwai lypa ïa ka pateng bynriew ka jong nga kaban sa wan. Phi ruh, lehse na pdeng jong phi ki bun hangne kiba dang samla, phi lah ban duwai lypa ïa ka pateng bynriew ka jong phi. Ym don kawei ruh kaban leit sha dujok, hynrei baroh kin leit lut sha bneng tang namar ka jingaiti lut ka jong phi, amen. Bad shuh shuh ka Baibl ka ong kumno, to ngin ïa peit. Ki nongthoh bad ki Pharisi ki la ïa sdang ban ïa pyrkhat te. Ki la ïa ong, uei une uba kren ïa ka jingbeiñ Blei? Uei uba lah ban map noh ïa ki pop hynrei tang U Blei hi? Ki Pharisi ki long kiba jaboh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Namar ba ka jingjaboh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, ka jingbymkhuid, kim sngewthuh ïa U Jisu jong ngi ba u long U Blei uba lah ban map ïa ki pop ki jong ngi. Pat don ruh katto katne ki briew wat haduh mynta nga dang lap kiba phah ïa ki message ki jong ki ha ki mobile phone ki jong nga. Ki ong ba hato U Blei u dang lah seh mo ban map ïa ki pop jong nga namar ka pop jong nga ka la khraw palat. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, kam pher ka pop aïu ngi la leh, U Blei jong ngi u lah ban map tang kawei, ngin wan da ka dohnud kaba shisha. La ngi don eh i pop iba rit, lada ngim wan da ka dohnud kaba shisha, ym don jingmap. Hynrei la khraw eh ka pop ka jong ngi sa katno katno ruh, U Blei jong ngi uba long U Jisu u lah ban map ïa nga bad ïa phi. Kumta kam don por ïa ngi ba ngin ïa pynrem ïa ki pop ki jong ngi, hynrei tang kawei, ngin ïaroh ïa U Trai khlem da pud, amen. Bad shuh shuh ka Baibl ka ong kumno. Hynrei U Jisu haba u la tip biang ïa ki jingpyrkhat jong ki, u la ïathuh bad u la ong ha ki, phi ïa pyrkhat aïu ha ka dohnud? Kano kaba kham jem, ban ong la map ïa ki pop jong me, lane ban ong to ïeng to ïaid ruh? U Jisu u ong kano kaba kham jem? Namar U Jisu u ong to ïeng to ïaid ruh, la ïaid. Haba u ong la map ïa ki pop, la long, namar u long U Blei uba don bor. Namar kata u pynsngewthuh ïa kine ki Pharisi. Bad hynrei phin ïoh tip ba U Khun u briew u don bor ha ka khyndew ban map ïa ki pop. U la ong ha uta uba pang ïap shiliang, nga ong ha me, to ïeng, to bah noh ïa ka jingthiah, to khie leit ruh sha la ïing. Te kumne kumne ruh haba u la ïeng joit ha khmat jong ki, bad u la bah noh ïa kata ka jingthiah, u da leit noh sha la ïing bad u da ïaroh ïa U Blei. Amen. Haba U Blei u la leh ka kam bah ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngin ai ka burom sha U Blei, ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin ai ka burom sha U Blei ba une ruh u la ïaroh ïa U Trai. Bad haba ngi la ïaroh ruh, wat ai ba ngin long kito kiba arsap, kiba nang ban ïaroh tang ha kato ka por kiba ïoh kam bah. Hadien nangto la klet, la ïa enjoy biang bad ka pyrthei. Shiliang ka kjat la buh sha dujok, shiliang ka kjat la buh sha bneng. Namar kata sa ïa im jynjar kein hangne ha pyrthei, la mad ki kam bah, hynrei wat haba la mad ki kam bah, la klet noh. Te hynrei haba U Blei u la leh ka kam bah ha ka jingim ka jong ngi, ai ba ki kam ki jong ngi kin long kiba ïaroh U Trai man la ka sngi, ym dei ba ngi ïaroh tang da ka shitur ka jong ngi. Namar lada ngi kren palat, ka kam kam long, ym don mano mano ba sngewtynnat. Hynrei lada ka kam ruh ka long, ka shyntur ruh ka long, te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Namar kata, ai ma nga bad ma phi ngin nang ban ïaroh ïa U Trai man la ka sngi. Bad lada ngi nang ban ïaroh beit na kawei ka por sha kawei ka por, kan long shisha ka jingkyrkhu. Lada mynta phi mad ïa kano kano ka kam bah, hadien bun bun snem ka wan pat sa kawei ka jingeh, phi la klet noh pat ïa kato ka kam bah kaba U Trai u la dep leh shisien. Phim don pat ïa kata ka jingeh, phi sdang ban pynran ki khmut ki khmat, phi sdang ban sngewsih. Kaba mut kam long kaba dei. Namar phi kiba la mad kam bah, lada phi dang artatien, te kaei kaba jia ïa kito ki bym pat ju mad kam bah? Hynrei lada phi la ju mad ïa ka kam bah, bad haba wan ki jingtynjuh kiba bun jait ha ïing ha sem jong phi, wat ju pynran ki khmut ki khmat ki jong phi, hynrei duwai ha khmat jong U Blei, ïasaid ha khmat jong U Blei, ki kam bah kin ym kut tang shisien, hynrei kan ïai long barabor ha ka jingim ka jong phi. Bad kiwei ruh ki bym pat mad kam bah kin sa ïa mad lang. Te hynrei lada ngi kiba la ju mad kam bah, teng teng ngi la shit palat, teng teng ngi la khriat palat, teng teng ngi kiew palat, teng teng ngi hiar palat, kata ka long ka jinglong Khristan ka bym bit bym biang. Hynrei ai kumba ka kiew ka rta ka jong ngi, kan kiew ruh ka jingshakri ka jong ngi na kawei ka por sha kawei ka por, amen. Ka dkhot kaba bud ka ong kumno: Ka jingkyndit te ka la ngat baroh bad ki la ïaroh ïa U Blei. La pyndap de ïa ki da ka jingsheptieng. Ki da ong, ngi la ïohi kaei kaei kaba phylla ha kane ka sngi. Katno ka long ka jingkmen ba lada tang namar ka jingngeit ka jong phi la pynim ïano ïano, namar ka jingngeit ka jong phi la pynkhiah ïano ïano. Bad kita ki bym ïeit ïa U Blei, kita ki bym shaniah ïa U Blei, hynrei ki ruh ki la ngeit noh tang na ka daw jong phi te. Katno ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba namar jong phi kita ki bym ithuh ïa U Blei ruh ki la sdang ban ithuh. Namar kata ai ka jinglong ka jingim ka jong ngi, ngin long ki Khristan kiba shisha, ba ngin pyni ïa ka dur kaba shisha ka jong U Blei, khnang ba ka pyrthei ka bym pat long Khristan kin ïa kwah ban long Khristan. Hynrei lada ngi long Khristan ngi ïa nang tang ban ïa bishni, ban ïa lorni, ban ïa arsap, ban ïa peit khmat, te kaba mut kito kiba dang long Khasi kin ong ba ngi ki dei Khristan, ngi dang kham hok ma ngi. Kin ong kumta, bad kin ym kwah hi ruh ban long Khristan, ban ïa wad ïa une U Jisu jong ngi. Te hynrei ka jinglong ka jingim ka jong ngi kaba ngi leh ïa kaei kaei kaba bha, kaba mut ka pynlong ïa ngi ba ngin jop shibun ki mynsiem sha ka hima ka jong U Blei. Kata kan wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi bad ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Te ngi phi ïoh jingkyrkhu lem bad ka ktien ka jong U Blei. To ngin ai nguh ïa ka ktien ka jong U Blei. A Blei ba ïeit jong nga, nga ai ka burom sha me, ko Pa ba ïeit jong nga. Namar ka jingbha bad ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Me la kyrkhu ïa ngi, ko Pa ba ïeit jong nga, namar ka ktien kaba koit ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Ba nga la sngewbha eh, ba kyrkhu noh ïa ki kyrkhu ka jong me. Da ka jingkyrkhu Blei ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Nga ai nguh, nga ai nguh, nga ai nguh. Ïoh da me ka burom. Jisu ba la Nazareth. Haleluya. Nga ai ba ajon ba ai ka jingrwai, ba mano mano ba donkam jingrwai, ba donkam jingduwai, phi lah ban wan shane sha khmat, ngan duwai na bynta jong phi. Namar U Trai u la ai ïa nga ka iktiar ba ngan kyrkhu. Te phi lah ban wan shane sha khmat, mano mano ba donkam ki jing, kiba don